Kahinyo Trib Youth Council HYC kala ujar mukadimah Prisha ya ke Directorate Ketenat Housing hapo ke Meghalaya loka Yokta pakan tokit halor ke Subah Jersey naga kam titin sob yeng balak sam siki ba ling ba ki blok. Kene kejing ujar kala awan dia hadin shisngi bawa Menteri Ketenat Housing ulak penbena balak thung ya kejing tokit Departmental Inquiry halor kejing keno basam tin sob yeng tador. Menteri ulak kamru ba kejing tit tin sob yeng da katnat kedai ke balayat katkum ki kendon balabu da ke sarkar jela. Habai kan berkilap patai kubor hadin berdep ujar ke mukadimah Presiden ke HYC ubak roy kupa sendrem la pentip bai kene kejing ujar la le katkum ke kendon arpo jong ke Meghalaya lukayak da akt ajar katsau. Ngajongi kung kaseng hadin bahag ni katayo ko beladap ngila tho ya kajing tho ka office jong chief minister jong deputy CM berkumjuru jong minister in charge jong housing department halor kajing lap kajongi ba kadon ka aka baidei bakani kajing sam kini gitin sob yeng markat kum kajing let page kajongi haki block ki ba fair ba kum kajing yo jing ujor kajongi la ong ba kitin ki ba kajing sha ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki ba long kajing urban jong ka kadai 45 mm regi ki ba poi pat hapo block kita gi batang 25 atau 28 mm. Ya hadian mengilap ha yang kini kajing tua ngilabu rakawai kajing dawa bakata kalong baka sorkar kadai ban pelong ya kajing tokit but badai ban tung yu nunu officer ba lada tokit udai ban khot lang yang ngiru bangin let cajaka ban pet lane ban lap ya kajing sisa. Rekat kum ka statement ke bangi yoi ke bau minister in charge jong housing menin ke sengi Ukraine. Uong ba nakaliang jong ke department hakawai kaliang uang ba latung ya ke departmental inquiry ya ke ba on kli da joint secretary la ne da ka joint secretary dah ka ju ka poru la dep ai lupa kata ka karai ba kamdon ai ka jingle bakla la ne ka jing pendon kam bakla yo ba namar minister menen por bo ai ka statement uang bakitin ki bapoy ki block ki digitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing la ne ka department kelapa kau mut ba kani ke jingtung inquiry departmental inquiry jong ka housing department kadai tang ban pendep rukom tengim ngim sngohun ya kani ke jingle jong ka sarkar lembaga housing department kum ta mentah kesngi ngilawan hapo ka office jong ka Meghalaya lukayukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 la ne ka section ba arpo jong ka Meghalaya lukayukta act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ya ban ujor ya ka director jong ka housing namar kumba kalong hi ka office ka bapenmi ya ka tender haka khatway trick jong ubnai rempang jong snam arja arpuar kadai ka office jong ka director of housing kaumut ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tengi na kaliang jong ka seng nga kum president ngami kumutaw complainant la ni unong ujor persya ya kanong sya complain la ni kanong sya ujor ka badai ka director jong housing temata ka singi ngilawan banbu ya ka complain ka jongi harangkat ki kot kisla kibang ngila ailang hakani ka complain ka jongi ka bang ngila yo bonwan bu ka office jong secretary jong ka lokayukta kijing pan kijongi kijing dawa kijongi ka baningkong kalong naka lokayukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar baka lokayukta kat kumkaan jong snam aja khat aw ka arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing ka ba ki police officer kila ban investigate la ne ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi dia kata ke dijing dawa ke beningkong berkabar la dalap bat hakaju ko por kabar kalong bakini kiten berokhat ki balapoy kini blocks ki badon menta kum ka shela CNRD block ka jirang CNRD block ka Nongstoin CNRD block ka balapoy kiten ya menta kum kini berokhat ki deban wanra lut lane ban panthai lut cha khnang bakinom sam chi ki pat ba pumangalong itu kisngi kajing sami kini kiten hakajaka bakan long kajing yarap ya kinong song kan long penban kajing tim namar batang syuhab ufria tang syujur ka leer hap tong umau berit kini kiten kilapai nilai i kajing kren jong we ni kinoelam jong haki kawe ni ki block baong ba kiten ki basam kamtam e nutin basan ni snam ki bala snam badang syu dem ki ong ba kinong yo kini kiten kilawan ut hapo block namar ba kide kiten ki bomba tengi na kaliang jong kaseng ni dawa ya ka Meghalaya lukayukta po kajing alam jong chairman ba bidhar ba secretary ba arab thap bakin sim ya kani kam bakin investigate la nikin tokit bat kidi ban pensitom ya kibriu ki badon benta la kalong bakadon kajing pensarwaka ya kapisa jong pat ba dei ban pensitom ya kita